Ka jingang nut ban yo no ban pli ya ka wei ka jika pule ka bahe Haribhoi district ka Polytechnic Engineering College. Ka balatei ya ka building ha ka shnong nongkhra nong lengdo. Kumba ka long menta kane ka jing trei kala sakut menta. Bat na kalyang jong ki lengdo ra jong ki neki artli ki raj kilai thu ba kane ka jaka ka de ka bala ais ngo baha da ka raj na ka benta ka jing mentoi jong ki khun ki hajar om tang kata henrei kan de ka jing mentoi na ka benta ka dong bat ka than hi baro ka wei. Henrei kene ka jing angnut jong ki paj ba kala syukut tang ha ka jing yai ap namar ka jing pentrei ya kene ka skul ba kala sakut menta la khamslem. Na kalyang jong ka raj ru kamban se ban bu ya weu nong ap ban laj na ka jing sha ale dusmon ha ki riu shim kabu yo bakin ja kitiar kitar na ka te ka jaka. Na kalyang jong ka seng HNYF hapo ka jing yalam jong ba Marcus Martin ubade u president jong ka Northern Region kila lej ban juri bad ya kendu kerpang ya kinong yalam raj. Ha kene kasngi lalap ru ba kejing trei kadang sakut shibun ba bat kala don kam ban sedang trei no namar ka sorkar kala ailat ban trei hadin henriu benai ba kala khang ya kejing trei jingta namar ka khlam coronavirus. Habayo ban ya kren bat kinong ilam raj kila penpau bat kentu ya ka sorkar ban pentrei no khnang bakan long kejing mentoi na ka banta ki paj ba. Kumba ka long menta katei ke jaka kade ke jaka rep jong ki paj ba bat la ais kubha sya ka sorkar na ka banta bantei ya kate ke jaka pule. Kila ongru balada kioi ya kejing trei ka yaj bej kim benut shisha henrei namar ba kalong ha kene karukom ka penpang met ban pej ya ka jakarem ka ba kila IT sya ka sorkar. La dalong ka bala pate ngikwa ba uni kontrak hingi laya trei na nandu pasdang hadu menta. Bat dei tang mentaru nga man ka por nga sai pun ni bat nga sai ya kren te man ka por badu ba rim kitlang. Tingong ba kani ka jing pen senge hne ka long ka jing nong ba kra ko de ne pokri ka rajungi nam ta ka jing metoi kun ki semla tingil ai ka dengan ka jaka ka ba ei sa ko sorkar ro kila de pan pedap kam kloi bat ka ju ko por na ka leng jungi ngamenin ro ngadang phone ni ba ngong ba dang no pila de masdang na mar ko ka sorkar mata kala pelai te ngam tip na ka ei ka daw mo yong nga ba ngamla masdang te ka ta ka mut ka syong api te na ka leng jungi ka ei bang kwa banong ba ni kerpat yang kalian ke office bat nak kalian kontrak obosim ya kam ke bahang ni ula dei ban pedap kam kloi nang bensuk ya ke jing metoi jong ni poi bang ni nak kalian jong ngi arkat jong ki araj mo nak kalian ka HNYF nadu basdang ngilai sim khia habidi kane ka subjek te kumbolong mentahi hadin ka lockdown ni iba kontraktor semula sedang ni jintrei bat inshallah ngila sutunat ba hadu kone lo lan pendap ti na pese na ke daw ngimte ba kontraktor mo semna la sedang ni tre jung penting ti na kaliang jungi kalong ba hadin mangila yo jung jor pa iba kamtam ha jing la jong ki araj ki pla ai subhai kene ke juga ti namar kata sumundong ba hadin mangila khimilenti bangin yo ya ke development ha po ka disik jungi penban ngi ikum ba don menor ki ba kwa man le gai kumbai werang ba dong mene kamni tangkane ba labun ki kenja ki development scheme la ne kita ki construction ki buan ha ki na ki development per kam ju long success mo ka on process ba te na kaliang ji su bundong ba ka politeknik de ki jaka ka ba ka pakrpang tam nam tai kun semla tila dalong ka bala ngi kentu kam tam ya surka bahkan pa yu kontraktor man tengi ni ka kam pendam do man ni kentu kontraktor ba sim khia man sedang lo ni kam nomor kum ketendar ka wala chu ndai man le klat te nakaliang chung HNF ko long ba lada ndon nok sedang shu ken i tang kum ne ko long mata ngi mun se bale cha ki bor chung ka an ban bu jingkli bat wat man pa dokit haki ki pru jong sorkar India ru katala menong CBI lane kino mo yo don menor ba tumun penjak klep ya kenega project kata kadiga norim ke jongi kolong ba kamne kene kijing parngem nomar kum unok suson jong ri India mar kum suson jong ka jela ngin don ni kata ka hok bangin le kata te kene kamne kijing parngem kene kadiga ka hok ke jongi bangi keren mo ka blak ta ka le sa benong ka human right ka babun sin hi gibru ki jupren kam baklah keteng jungi pai bak tinang liang HNYF ngam penrem ini no hari ngakun tu daga ba jensur mensem ba kin peteng no saisin ban pendep yang ne ka fast pace habi di ne ka building
Teka second phase kumba pilih hentai kelayang hentai mo bangin pendam no kamploi kenang ba kajela jungi kini strong jong state jungi kini strong jong district jungi kini yo ya kan ka building man pendep ekik dan beber kamtam kan ka politeknik kadai ka kerdan ka bangin sim kumki engineering mo la bunong babon hagi kerdan te nak kata kadau ba ngiyo ega khubor nak leng HMF ngiso bunong simkhia but hagi senem beladap ngambakla ne hu arajar ha Januari ngambakla mo ngirang penyo ya ka compensation jong ginong rep habidi pat kimerep te nginge scam ba hadin bangila ayo ya ban pendep ya ka compensation jong ginong rep nakaliang jong gini ginong penyai ka siu ngi sutu ba kakam kan ya ibet kemat penban kombolong menda hadin beladap kipai ba kila adep sya ban trei kan ka jing trei run rei kadang sateng te ka jing ketu jungi ka sarkar kalong ba wat nom pen sateng lane wat nom isra tang stinglinti bat ailat yo kontraktor ne ka sarkar ka di man simji kli bakan ban pendap ya kaneka politeknik building tinag liang juga seng kalong ba lada ki ai le komnis kumne kim pen sateng ha baro kiliang tinag liang ka chun FT ka bakut hi laram dei sa hake CBI te ngatrai mdan shu dagi pat gilat bangin lej mo ban panjing rap habidi bat ki skim development ha kari jungi bat ha stit ka jungi bat ka jela jungi kam tama ka sik jungi angleng seng don isu bonong ane tangko ki jing kerpak golong ba pendep no kam kloi ia ki project ki ba dang sadin apo riboi bat kam tam ya kan politeknik ke bangi khmilenti bat ka bangi ke khmat jungi khmit sebaneng malonon pendep ya kan politeknik